bana ha upra lama ngendra ha upra Kongdeng kongna haupra badeng bana haupra kadai kejingruai yalap election kabla pensong shit bhayu pai ba hakani election jid nong mikmat sa yeng do bar thawan badru ka bangila banong bakalarung haman la ki thliu yeng thliu score bat sha man la ki chaka bat kishnong ki thau bat hadu kan ai jingjop hadu south league constituency yakaseng voice of the people party shisngi shwa ba kate kaseng kan ai ka jingkhublei yo pai ba ha ka jelang ka bon penlong hapulo u shilong mil kruo ka tiar ulayo banikren bot nong thau kate ka jingruai uba smiling milim ngam tungin skap ke ka bau niu nong thau jingruai udan ban jubab halo ki jingkli ki bangi labu Kongdeng kongna ka jing thu janga kalong ba teng ni kum ga ka teng khasi jangi ke tenrai ba bu de kilong shwa man shwa I kum ba kan ja na ta takadang pen pau khlang tu me kongdeng kongna ba deng mana khlang ba ka ka jing ka teng tenrai jong ki khasi ba khat I hayeng mo kan ne kan sa kan we ki te berliru kan yo skill kita ka teng ki khasi tenrai teng ko malong man sa kini ki teng khasi tenrai kini I kum ba kan ja na tapi Mina pana abat ka subu kum ta teng ni khamya nyoben ni kini mina pana ka tilong sini sasi ten hendai ka jingmut sing VPP kalong ba la pilong mina na pilong mai trai milong pana na pilong pasrang ni khot be pakai yawan sakacu ka jing it dia ba khot gupta menu balawan ningkong chapi ban kerpat ban thau ya ka jingruai jong pra gidon ki prasno lang sai na sinong jangi hi ke ba ya de takinong git kam jangi ba ardan ma kiwan kerpat yang abangan senang itu kucing luas pang pura jadi maki hi bawan kong sanga nang tu ngialek yang ba arden ban hang bang lapo yang ba arden ila pejang subha yang ban ngal aya songkai ba arden rasa kam musim ke basung tenat ban ngal akren lupa ru ya ba arden ba ngan thau kucing luas ke ba umdei ban sawa sang nong krem dei kan sawa bro ko be kasih ban kalong sisa kum ta kai ke jingmut kaba ki ai shapi bat kai kaba ki angno maki je ki ong bayang thau jing wai election tama si thau chung sit bi kom to ban pen sit bi pa ba an rei nga ba la ding nga ri nong thau chung wai bom da ngam chu thau klumar pi nga la perkhat chua ban thau ba ka ba nga se le ning kong galong bang apan la ublei masih dua ublei ablei ai nga sa jing wai kom ba ni ki pa ba ki serang kom ba uni mong yang utrang bat nga la perkhat jana chua ban sna ngam chu sna klumar kan kumnu pila punandur pat katno ka phisempor la kumno ka kucing wai kondeng kona hamina ka simpor hi si alfa minit kumto ngas perkhat kumno ngan nga perkhat wai ki kentien ngan penwandur kumno ngan perkhat kumno namal ba ha kacing perkhat ngau la melin kumto kawan hi boleh wai ka kasur bat ka sultanat hatu phi poi mudur ba kani ka jingruai kan ketik I ginong song kari khasi jantia batru ba kalong kum ka jingruai ba ajing job ki katu kan imot ki kertong haji sa hak ban kong tengam poi perkhat bangan long kumta handai ngala yo don hi ka kacing I cengai la ban ong ba kani kacing ruai cengai kan sawa kan leng kari khasi tang ba ngam poi perkhat bat bakan long hadu kan ni kan long kumta like na kani ka jingruai jong pra ki ai pat ki jingruai ki ba pila thau hakini ki election bat katno tili kisang hakini election ba mentah baru khat kisang hala saulut la kumno dan kumbalai pho tam mut ki kandidat ki pangasna hendai ka bakam hit ka digani hi ki ruai tong ni pura abai dei bat ki siu hatu ki siu bhani amipi kidan ki ba yasiu ba hi kumto kumbala ya keren chwa kumto na ki yasiu kidan lu ka to kan ngot ki ba krampat pendap siu do mentaru dan ni am ka jing angnut pat ban thau kum kini ki jirwai bat kasur ka ban ketik ru yu pai ba kabai dei ba ka kentian igri kacing serang ke conga hi kalong ba habang thau jirwai kalong ban pen im ya ka chat ban riu hi phe kada ka kacing serang ke conga ban pen im ya ki samla ban pen im ya ka kentian khasi bat kum ta ter jadi ka kacing semu ke conga kalong kum ta hi ban thau jirwai hatu pin sedang ni empat dia mentang nang ni syakman kamtam kum manggi jirwai pra sedang nampak dia ban thau itu jingruai ini kenang ba ban ketik pai ba nong senang dalam celah nang ni sekamat ngan sena kham ha susu jingruai ki ba pen ki win kham bon sha ban yo pra ru la ban nong jingruai ini jingruai ban ke su the ban pen wan dur ya ka jing yalong ka wei ya tong ka chat ban riu ngan sa sena ki duai ho boleh un ai ka kasur hanga yanu pis mude ban
ai zero le ai kuble habide bak jing pen song thu pi pai ba bak ben hadu ben la pen job ikut tong dakan ke jawai pra Kemudian kong tengah ai kuble ngang ai nguk yo blei ni kong bau ai ngang ni kasur ke ba kalau ai ngang ai kuble ai ba arden iba ai mesim ha yang ban ke ba al kan ki tong ba khoi ki ba la chop kan ke election trong pra ma nang ta kham tam ni ki pa ba ki ba pli ki ba i ki jawai dei maki ki ba pen ai mesim ai yang di ki pa ba bangan le ba bangan sna ka ba kham ha su na ni mat na kam ta upat ba he trong kabri unyok terap Kong deng kong na ha upra Ba deng ba na ha upra May na ba na ha upra Lama ngin ra ha upra Maisha nay ha upra Ro nga ro may ha upra Ngin stang mai ha upra Bin im kari ha upra